te halo perlok mentak sning senan dan biang hakane channel YouTube babaan te mentak sngi ngawan hange bat phi so ba like bat share bat subscribe lam hakane ke channel te ale yen te kumbangi i hakane ke social media chungi ma te hakane ke social media chungi menta bat kala chu jelai tang ke jenge sho brio ke jenge sho ekisamla kata kamut ayu perlok lada phi sho ekisamla pinjo jing mentoy ayu dalele phimjo ka jing mentoy re phio ta ka jing dusman ka jing phi re kata ka jing dusman jing phi phimtep ka ai bat ka bawan na den jing phi re ka jing dusman jing phi ki kin thai kala ban wan na phi ha sin ka sngi na ki kin thai ro kin long kum chu lada phi ja yi samla jing phi lada phi la i chi sha ha te ba phi ji samla jing phi phimla ban klet i re lada phimla ban klet i ta i samla jing phi ndai ta isamla jong phi ro anda phila klet ndai ta isamla jong phi ro haisin ka sni an sakan mau ke ni phi ta ka daw ke pa phim dai ban shu sho ekiken thai par khat shwa yelate ha shwa ban phin se kiti ki we namar ka chi se kiti jong phi ki we kalong ka ba ma bat kalong ka ba shirkhai ba namar ba ha shwa phin se kiti na ai ki we am ba ka to ka chi se jong phi ki we kalong kum no re to dan da phila dap par khat shwa kita bara da phin sa ala phi e kata ka chi sha ha chibon ki brem ta ba I samla ba ila I ko I ban jot ban prano ki ko I ban shu sho ane ban shu la kono ka jeng sao ane ha kono kom ba phin sim na yala ka jeng im jong ki samla kata kam dai ka pha parla dai su thu ha yi phi ha shop phin la ya kita parkhat pun sin ha shop phin sim kita hoi kam sim jong phi ngate ba kapitar dai ka jing pitar kam sim jong phi kamla panjalam sikijing pha dai persyang perlak phin le na ka ba phatam na ka ta kala we ki jong phi parkhat ye ki perlok jong phi kumno phin la pan le kita rikali jing mon na ki perlok jong phi kumnong ngan la ban kala ki I la ne kumno bangen le bak knang bang en kala na chisindan ye itai samla bangala I re ta ki perlok jong phi ro tip kan sa ai man sim phi de la da phi shu sim no ye ta ka jing im jong ki brio jing im samla jong I phila ban sim no ye ki jing im samla jong ki ken thai phila ban sim no ye ki kumno phim par khan hato ko long ka ba se perlok ta le nga thrai kam dai ka ba na ka ban ta jong phi persyang suki li lang na ki perlok jong phi ha shwa pin sa klat na ye itai samla jong phi kanang ba phin dom suk kam sim jong phi shi jing im bat itai samla jong phi ro da phila la ban klat na tep itai samla jong phi ro in sawan kan mau piang ye phi ha sin ka sni bat in sawan pan ma pro ye phi ha sin ka sni re ka jing pan wan pan ma ye phi am dalele phim ma chu ban ma numar phla kan ma ho tu por ba kala pan mong ba kala pan kathang shi shai phi ta ka daw perlak wat num dusmon ban katakti ya ki we pakhat chwai elate anda phik takti ye ki we am perlak ra chen ka sing to kti jum phi kan sa tat piang kumba sho I kumba anda phla shong ran kat pat itai we pati brio tai im ila lang kum im ke mi jum phi la shong phla shong ran kat pat I te phin sala ban man sao lang I tai ke mi jong phi dai persyang na suki ba phim de shu dalan ni shikman phim de shu ban pen I kum kini ki cha kor jong phi dai persyang na hakalan ti ka pade ki jong phi la phim la ban klat I ro persyang ban kali na ki perlok jong phi ki tai perlok jong phi ki la ban ai man sim phi te hakan ne ka video chunga kalakut te perlok ku shibun supha ban like ban share ban subscribe lam hakan ne ka channel jong ni kumbang akartan channel YouTube babaan te ku shibun in sampan hakite at ki next video